बजावट गाने सुनने के लिए अपना सब्सक्रिप्शन रिन्यू करें। सब्सक्रिप्शन खत्म? मिस्टर डीजे, यूपीआई ऑटो पे कीजिए। ऑटो पे? नॉन स्टॉप पेमेंट से मिलेगा नॉन स्टॉप म्यूजिक। अब नॉन स्टॉप पेमेंट्स ऑटोमेटिकली करने के लिए यूपीआई ऑटो पे चलेगा। Kumno pialong mapi ki bahayang bahasam jonga nga ai khuble ye phi sasisian nga pediang subhai phi shaka man ki baat kanik jingkran ba manta ka si ka jaha ka por bakri baro ko wai kadap da ki jingle kmen bat ki tamasa nga ai khuble ka ayom le kmen bas ngau tanat ye phi baro parlok hapadeng ka ne ka por le kmen nga ko aban sedang ya ka man ki baat da ka wai ka khubor na Delhi Haga basdang jong nu bnai haga jingra ke ka lungkho snem sngikha ugandhi kladon ka jingkeu bha ha ka jingdie ya ki tiar khadi ha Delhi ha Connaught Place tang ha ka we dukan ha ka shisni ki brieu klathiet palat ya iwei point san klor tangka kimar ka khadi festival bamanta ubnai kalatam ka jingdie ban ha ki por balalet phins ngautanat ru bantep bakumba shipho snem menchwa ka jingdie kimar Hakari kam jukhampoi sya ka laipo hajar klur neduna. Menta kapoi kumba shilak steng klur. Ka jingkio ha ka jingde ya kitiar khadi ka penio nong ya gibabon ha ki em lang salang. Nadu ki nong ba hadu ki nong kendong bad ya bon ngut ki brio. Ki jing mentoi ni kini ki jingde ki poi shi ki nong than, ki nong shna jing shna, ki nong rap bad ki betrekam ayurvedic ha ki kam ki barit. Kani gede jing klan jong ke jing yalap ban kentiau ya lagi jong. Bat suki henrai da ke jing sngo tikna ke jing kershan jong ki parari kalanang kiau. Paralok menta ke sngi ngakwa ban biang ya ke jing kerpat jonga hakmat jong pi. Bat ngakwa ban kamjur. Syakat ba pilet pilgrim nelet jengok kai perthai. Sngo bha pentikna Banthiet iki basna da ki trai mulok na kita ki jaka. Snobha kanthop ya ka jingthiet iki balasna ha ka than ba philet bat bo ekane hakmat e. La ka long shipho na kasispa ne arpho na kasispa mang pisa ban kershan ya ki kam ha kita ki jaka. Paralok kumba julong. Bat menta ka kentiru ha ki jingle kemen jongi. Kabah khmat e kadai ban kentiau ya lagi jong. Rengkat lang tungin trai ban pun urlong ya ki jing ang nuot. Ka jing ang nuot jong ke India basanya haladia. Hagane ka kenti to ngin pun prana ya lagi yeng da ki ba pen pau ya ka jing trishitom jong nore jong no hakari ya ka sap jong ki samla hakari ya ka kam jong ki parari bat hakano kono ka jing dan kam maman kesngi. Ngin jiet ki balasnahi da ki briola jong. Tang ba pidei ban pet bahaya kawai. Ka jing sngo ban kentia wela ki jong, kam dei ban kot tang hak ni ki por le kemen. Ngalai i hakikat to kani ki jaka ba ki brio ki thiet ki syarak Diwali. Bat ki tho vocal for local ha ki rensan social media. Kadai tang ka jing sedang. Ngidei ban peniat chaprang syok-syok. Baro ke bangi don kam ha kejing im ki don lut hakari. Kani kejing i jengai kam kot tang ha kebathiet na ki nong de jing de baret ne ki nong de ha ki rot surok. Menta ke India kala long keri ke bahe tam ha ke perthai ha ke kam shna bat pen mi ya ki ai. Bon ki jing trai ne ki brand bahe ki pen khre ya ki jing shna jong ki hang ne. Ladangi thiet ikine ngi kentiau ya ke jing yalap shna ha India bat kane kamut ban kentiau ya laki jong shu ha bathiet ya kini gitiar tungin long ki nongra ya ke jing sngo sarong ke India da ka basiu leng ba ka UPI ne ka rensan internet bat ngin pen melian ya kane pha ikidur basan selfie rengkat bat kata gatiar ne ki nongshna ha ka namo app bat le kane da ka smartphone basna ha India. Ngan se thu ya kat to kan ne na kita ki jingpha ikidur ha ka social media khnang bagi wei kin yo man sem na ka jing kan tieu ya la ki jong. Paralok
Habapi penthaba ya kejing lekmen Diwali daki aka balashna ha India. Balashna daki nong India. Bat pi pen urlong ya ki jingdon kam baret kelong yeng jong pi daki aka balashna daki trairi. Ka jing thaba ka Diwali kan nang tengshan chu. Hendrai ha kejing em kita ki nong shna ka Diwali bathamai kan ja. Ka step bathamai kan ja ki jing em jong ki. Bat ki jing em jong ki kindon jing kermen chu. Penlong yak India ke basyanya ahalade. Jiet iki ke balashna ha India. Omtang baga jing rakia Diwali jong pi, hendrai jong ki milian ki parari kan tengshan, kan don jing mut, kan pernai, bat kan ai jing kermen. Parari ba iet, kalai puwe terik urisau ka dikesngi ba kerpang yang ibaro. Hakum ka dikesngi ngirakia ya ka lengko snem sngi ka u Iron Man jongi, u Sardar Vallabhbhai Patel. Mangi kum kinong India. Ngikan mau yu na kebenta bon teli kidau. Bat ngikan mau yu da kejing sngau buram. Kadau bakrau kadai kebenta jeng u ha kaba penya teli ya palat sanspa prapau teli ki hima hakari. Ngitip baman kesnam ha kalai puwe terik urisau. Ya kejing rakia bakrau bayadai bat ka Unity Day laju penlong hau Statue of Unity ha Gujarat. Mentah kesnam, nalor kani ya kejing rakia bekerpang onlong ha Kartavya Path ha Delhi. Pikan mau badang syen la kentu benlum ka khendau na man laki snong, man laki yeng hakari. Hadian belalum ka khendau na man laki yeng, labo hau keu ne Kalash. Bat la penlong ya ki jingyat patba ne ki Amrit Kalash Yatra. Kisembo khendau belalum na man laki kendong jongkari kila poya Delhi lengba ki Hajar ki Amrit Kalash Yatra. Ha Delhi ya kene ka khendau an bo hauwe kheo bahe. Bat da kene ka khendau ba kentang onte ya ka Amrit Vatika ha Delhi. Kani kan long ke jing sa anam jongka Amrit Mahotsav ha kanong ba jongkari. Kalai puwe terik urisau ka deiru ke jing penkot ya ka Azadi ka Amrit Mahotsav. Kebalayat la arsnam shiteng balalet ha kelengkari. Baro na pi pila penlong ya ka we ke jing rakhe bajrong tam ha ka perthai. La kalong ke jing buram ki sipai jongi ne ke jing penher ka lama kari haman laki yeng. Ha ka Azadi ka Amrit Mahotsav ki breu kila a ya ke jing itu bathamai shala ka history. Ha ga ne ka por nila sakhiru yaki nuksa babha halor ka jing shakri imlang saalang. Paralog, menta kesngi ngadon kawe ka kubor babha yapi, kam tam yaki samla, haga bagi donut jongki kidap da ka jing shetrhem. Ki jing ang not bat jing kut jing mud ban le na ka benta kari. Kani ka kubor babha kam day tang na ka benta kinong shong shnong, hendrai kam tam na ka benta jongpi ki samla. Sa arsngi na do menta, haka laipuwe terik urisau. Ya ka nong rim jong ka wega seng on bo, bat ka taru kadai haka lengko snem sngi ka u Sardar Sahab. Kane ka seng kadai, ka Mera Yuva Bharat ne ka Mai Bharat. Ka seng Mai Bharat kan plelat iki samla ke India, banya shimbenta shitrhem, haki babon ki kam bante ya kari. Kane kadai ka jing persyang ban wanra alang hajo, ya ka bor ki samla bantai ya kari kabaya chaprang. Ya ka My Bharat website on suppletion. Nga kentu ki samla, nga ong biang banga kentu ya baro ki samla hakari. Ki kon kentai bat shenrang. Ban register ha ka mybharat.gov.in. Bat ban penrung ya lade hagi babon ki program. Kalai puwe terik urisau ka deiru ka lengko snem sngiyap ka menteri rang bado barim kari ka Indira Gandhi. Nga penpau ka jing sngo buram ya karu. Para yeng para sem. Ka thok katar jongiru ka de ka weni kilat babhatam ban penklan ya ka jing penlong ya ka India bakrau. Nga kwa banyasam bat pi ya arteli ka jing persyang ba Ayman Siem ki bedai bat ka nam jong ka Tamil Nadu. Ngalayo lat bantip syapang ka nong tho Tamil bapau ka Sister Shiv Shankari. Kalale ka project balatip kum ka Knit India through literature. Ka pamut banthan lang bat penyaso yakari lengba ki jing tho.
Kalatrei hakanega project haki katnrus nam balalet. Lengba kanega project kala penkala ketian ki jingtho balatho haki kat pratli ki jat ketian ke India. Kalalet shabun ki jaka nadu na Kanyakumari shadu sha Kashmir ban nadu na Imphal shadu sha Jaisalmer ban lejwat jingtep na ki nong tho kot ban nong tho poetry na ki jala baper. Kashif shankari kala tho shapang kini ki jinglet shagi jaka baper bat kala penmi ek jingtho shapang jongki. Kani ke jingtho kadan ha ketian Tamil bat English. Kani ke project kadan South Li ki thop bahe. Bat ka wei ka thop kadai ka balatho shapang ka wei pa ka wei ka benta jong ka India. Ngasngo sarong na ka benta ka jingtre jongka bat ka bor jongka ha kani ke jing persang. Paralog ki jingtho uthiru eke puramal na Kanyakumari kilong gi ba ai mensim. Ulale ka kam badai ban yo yaro ha ka bapne ka rukom yatho khana ka Tamil Nadu. Ula IT ha ka kam ha ki South nam balalet. Na ka benta ka ne ulet chi ki jaka baper ka Tamil Nadu bad wat jingtep yagi but thau baper ha ka rukom yatho khana bad upenrung yakine hakikot jong u. Kalong ka bapla bantep ula tho kumbashispa atli kikot hadu menta. Nalor kine u perumal udan sakawai ke jing sngotanan. U sngotanat ban wat benya shapangki temple ka Tamil Nadu. Ulawat benya ahlor ki papet basna da ka jeri ka bapin mentoi ki nongshna jingshna ha ka tu kathan. Ki jingtre ka Shiv Shankari bad u eke perumal kilong kinuksa naga bentaya baro. Ngisngo sarong ya ki jing persang baro ki bapenti kena ban yada ya kalariti ke India. Kum kini ki jingtre omtang ba ki penklan ya ka jingeteli hakari henrei ki kenteuru ya ka nam bat ka buram jongkari. Para yeng parasem haka khat santerik unai wieng kari berok kawai kan rakhe ya ka Tribal Pride Day. Kani kesngi bekerpang kadan jingya day bat ka lengko snam sngi kha u Bhagwan Birsa Munda. U Bhagwan Birsa Munda usyong hagido not jengi baro. Ngila banyo jengi kai na ka jing im jong u shapang ka jingmot jong ka jingshlur basisha bat kamot ayu ban yang scam ha ka jingkut jingmot. Jup diang ya ka jing sensyar kinong wei. Uyo i jingai ke imlang salang badan tang ke jingle hok. Utrang babaro ki breu kin im ke jing im baburam bat badan kamari rengkat. U Bhagwan Birsa Munda ula bandru halor ka jingye im suk bat kamariang. Wat hadu menta ngila ban yi baki parari badai ki reulum ki IT lot ban sumar bat yada ya kamariang. Ki kambale de ki parari badai ki reulum kilong ke jing ai mensim yang i baro. Paralog, lasai kesngi kalai pau tarik urisau. Ngikan mau ya ka lengko snam sngiap u Govind Guru. U Govind Guru udan ya kejaka bakongsan haki imlang saalang ki reulum bat ki brio badang Saaden ha Gujarat bat Rajasthan. Ngapen pau ke jing sngo buram ya u Govind Guru. Ha unai weng ngin rakhe ya ka lengko snam ka Managar Masaka. Hakani ke jing rakhe ngakan mau buram ya baro ki martyr kamei Maryang. Paralog ka India kadanek history beruspa shapang kinongele atma bade ki rulum. Hakani kari utilka manji ulaput turoi persha ya ke jing bamle hok. Dai hang ne bau sidho bad ukanho kila perta bade bandon kamarya rengkat. Ngis no sarong baya ki riau yale kom utantia bhil lakha hakane ka rijongi. Ngiken mau ya martyr Vir Narayan Singh dag jing sngo buram. Ubala yeng bat laki brio haki por ki bae. Laude Vir Ramji Gon, Vir Gondadhur ne Bhima Nayak. Ka jing shlur jongki ka bateng ban ai mensiem yang i menta. Kari ka ken mau ya u aluri Sitarama Raju. Ubala penke em meka mensiem ki reulom. Ngiyo mensiem na ki rew ele la luot kumukyang nang ba bat rani gaiden liu
hakatan chtelam mi. Dai nak imlang salang ki riulum bakari kalayo yaki kentai baslur kum ka Raj Mohini Devi bat ka Rani Kamalapati. Menta ka ri ka rakhe ya ka lengko snam snikha basan spa jangka Rani Durgavati kebalalong ke jing ai mensiem ya ka imlang salang ki riulum. Ngakermen babun ki samla hakari kinyo jing hikai syapang ka nam ki riulum halakitan bat banyo mensiem naki. Kari ke sngongo ek emlang salang ki riulum kababat ek jing sngo sarong bat jing kentiu kari halor ki ai baro. Para riba ye hakane ka ayom lekmen kalama jong ka sports ka her bha shalor hakari. Dangshan hadian ke Asian Games. Kinong ilakai ke India kilamat jingjab haka para Asian Games ru. Ke India kelajab shispa katway teli kita kema hakane kelumpung ilakai. Nga ai kuble ya berok kinong ilakai kebele shim benta haka para Asian Games. Paralog ngakwa bapin pet shaka Special Olympics World Summer Games kebelalong ha Berlin. Kani kejingnya kop kapan i ya kejingla bakrau jong kinong ilakai jongi kibedan ka jingduna ha kebor perkat. Kakenhuan ke India kalayo arspa teli kita kema bakenthop ya nyopusan teli kita kemaksiar. Lakalong ha ka roller skating, ka beach volleyball, ka football, ne ka lawn tennis. Kinong ilakai ke India kalayo khur ya kita kema. Kajingya lenti ha kajingim kini kinong yo takma kalong gabaay mensim. U Ranveer Saini na Haryana ulayo takmaksiar ha ka golf. Uladon ya ka autism na do budang kena. Hendrai ka jingiet jong u Ranveer ya ka golf kamjuja. Kakmi jong u ka juang bamenta baro hayeng kilong kinong ilakai golf. Iti Vishal ba katnros nem karta na Puducherry ilayo sautli kitakma. Isia sarot na Goa ilayo sautli kitakma. Bakenthop ya artli kitakma ksiar haka powerlifting. Wat hadian bi lado no elaka kemie hakarta bakandai snem. Im juduk mensim. I Anurag Prasad na Durg Chhattisgarh ilayo laitli kitakma ksiar. Bat kawe kitakma rupa haka powerlifting. Kumjoru ngiyo mensim na I Indu Prakash na Jharkhand. Ibalayo artali kita kema haga jingnya cycle. Wad hapadeng ke jinglong ba iwan na kalong yeng ki riu pat ba. I Indu ailat ba ke jingdok kan long ka jingwet ban poi sya ke jingjob. Nganget ba ke jingjob kinong hilakai ke India kan ay mensim ru ya ki wei ki kena bat ki long yeng ki bamat jing haga liang kabor perkat. Nga kentui pi baro hakishnong jong pi hakishnong ba marjan haba pia kendo ki kena ke bele shim benta ne job akini ki jingele akai let jingo yaki bat laki long yeng ai kuble yaki pendut por bat kini ki kena kan long ke jing shem batmai na ka benta jong pi kadon ka bor hapo jong ki bala ai do uble bat ma phiru pin yo yakalat ban sakhi yaka penti kena ba philet jingo yaki para yeng para sem ngatharai pelayo sngo syapang ka Jakalet Pilgrim ha ka Ambaji Temple ha Gujarat. Kani kadai ka Shakti Pit Bakongsan ha ka bakiriunget na kelengkari bat na bahari ru kiwan bongot banwat jingkerku na ka may amba. Ha ka lenti syulum gabar pini ki jing odor ki bapni ki rukom le yoga bat asana baper. Hato pitim na em ke ke bapen long yakini ki jing odor bakin long ke bakerpang. Lasna yakini ki bala bread. Baraka we gerukom kalong ko masna penwan dor biang yaki mar bala bread bat kilong ke ba itenat shisha. Kane kamot ba yakini ki jing odor lasna na ki bala bread. Ka ba ai jing mot biang yaki ki barim ki bala bread kum kinyut. Rengkat bat ke jinglet pilgrim syaka Ambaji Shakti Pit banwat jingkerku nagablay. Kini ki jing odor kila longru ki bakring ya ki nonglet pilgrim. Andala yo ya ke jing job kini ki jing persang. Ngadon ka wei ke jing ai jing mut. Kidan bon ki brio hakari jongi
ki badane ke jingla ban shna bat penwandur ya ki nagi tiar bala berat. Kumta nga kentu ya ke Sorkar Gujarat ban sedang ya ke Jing Yakob bat khot ya kum kini ki brio. Kani om tang bakan kentiu ya ke bor kering ulum gabar. Henrekan aimen siam ru iki brio hakeleng kari ban penkelas pa nagi mar bala berat. Paralog habangnya keren sepang ke India ke bakhoj bat ke Jing terekam ban penkelas pa nagi ki bala berat. Ngiyo iya shibun ki noksa na man laki kendong jongkari. Haga distrik Kamrup Metropolitan ha Assam. Kadon ke skol belatip kum ke Akshar Forum, ke Batrishtom, ban penderung ya gijing hikai syapang, ke jing penne ya gijing don ke Mariang, bat ke jingkit kli haki kena. Ki kena skol hang ni ki lum ki jabo badagi plastik man la ketayo. Bat ki shna ya ki mau it bam penjot ya ke Mariang, bat ya ki kenjri wa asyabi. Lahikai ru ya ki ban shna biang ya ki na ki mar bala bread ki badagi plastik. Kani ke jingpen sngoto syapangga Mariang hagarta badang kena kan no senyang shibun ban penlong yakini ki kena ki badan ka jingya tiplem hagari. Para yang para sem omdon shu ke haga jingim ka bangim yi ya ka bor ki kenthai. Hagini ki por ki bamenta habal itu ka bor ki kenthai ha man la ki jaka. Ngidai ru ban kan mau ya ka we ka riu khoj ka bala pen ya ka jing ai tilut. Bad ya ke kerteng jongka latho haki slak siar ka history. Menta ke snem, ke ri ke rakhe ke lengkho snem sngika basan spa arpusan jong ke riu khoj Mirabai. Kalalong ke jing ai mensiam migi brio hakeleng kari na ke benta bon ki daw. Ladodon masnu tenat ke tem kaput, kalong ke nuksa bakrau jong ke jing ai tilut haka tem kaput. Ladodon ba iet ke poetry ke jing ruai ke Mirabai kilong syapang ki jing ai tilut pat ki ai jing kemen. Naga benta ki banget ya ka bor blay, kabayalong ka way ba Lord Krishna, kumbale ka Mirabai, kalak banlong ka jing ai mensiam bakraw. Ka Mirabai ka siem bau Sant Ravidas, ulalong unohikai ba kenja mensiam jongka. Ka juang, Guru Milia Raidas, dinhi gyan ki gutaki. Naga benta ki keme, ki men para kenthai bat ki khon kenthai jongkari. Ka Mirabai kalong ketelong jong ke jing ai mensiam wat haki tu ki por. Ka jus ngap ek sur jongka ka badan hapo bat ka yang persya ya ki jinget ba kim mensiam. Kum ka riu khoj ka ai mensiam ngi baro. Ka penkop bor ki emlang salang ke India bat ka lariti ke India. Habagari ka mat ik jing sya thombor babon. Ngiyo jing hikai na ke jing im ka Mirabai ba hado ka no ka bor ka don ha ka jing long ba shisur bat ka jing trehok ngadem ha ka riu khoj Mirabai. Para yeng para sem ka to ngalapoi syakabakut jong ka man ki bat menta ka kenti man bangaya keren bat pi ka aya ka bor bathamai hanga kidon bon bha ki khana syapang ka jing kermen bat ka jing bha ki ba poi syanga lengba ki kubor ba pi ayanga. Sasisian, nga kentu ya pi ban kersya ne ke jingalap syapang ke India basyanya halade. Thiet ki basnahi hakari lajong, kentiu ya laki jong. Kum ba pi pen khoj ya laki yeng, kum juru, pen khoj iki saudong saukun bat ya laki nong ba. Bat pi tep bahaka laipuwe terik urisau, ngi rakhe ya ka lengkho sngika u Sardar Sahab. Kumkan National Unity Day. Kidon ki program yang mare Run for Unity, bala penlong hagi benta baper jongkari. Mapiru pila ban penlong ya ke program Run for Unity, haka laipu iterik urisau. Penbon ya ke jingdon ki nong yashim benta, bat penskam ya ke jingalong kawai. Ngapa agi jing ai kublay, na ke benta ki jinglek kemen bansawan sasisian. Ngakermen ba pinyo igi jing rakhe ba kemen. Badan ke jingkot jingkya, bat badap jing kemen bat lagi long yeng. Tongin penti kena, ban omdan ke basniu, bat ban omdan ke jing plo ding ha ke por Diwali. Lada ke jing em jong no kadan ha ke jing ma, pidei ban bo ha khamat ban yarap yaki, ya lade, bat ki ba has saudong jong pi.
nga ai khublei phi baro khublei shibon 20,000 10 ओके दोनों नो नो 10 का एक इतना कैश नहीं है कोई बात नहीं हम यूपीआई भी लेते हैं मेरा पेमेंट ऐप अलग है कहीं जूते वापस मिलने की जगह जूते पड़ ना जाए। ऐप दूसरा हो या तीसरा, चाहिए बस यूपीआई। आपका मोबाइल नंबर ही बन सकता है आपका यूपीआई नंबर, और अब किसी भी पेमेंट ऐप से कोई भी पेमेंट ऐप पर यूपीआई चलेगा।